Ka ari Iran kalaset biang da kinamding persya ya ke Israel. Ka belawan ra ya ke jingjulor ka bajur hakeleng kari bat klater ya ke hospital bakongsan jong kari Israel kabdon ha katan syate lamingi jong kari Israel. Ka rui Israel kala berngam ban penyap ya unoelam baha klidu jong ke Iran hadin baklasiat da kinamding. Uni ubriu umdai setia bandang don ha kene ke pertai berten menteri katanat ya dari jong ke Israel. Ula berngam ban penyap ya unoelam bahakli du jong ke Iran u Ayatollah Ali Khamenei. Hadin ba kinamding jong ke Iran ki la penmesau ya ki pongut ki nong shoshnong jong kari Israel. Bat ki la penjulor ya ka wei ka hospital ka wei ka ying ka ba he bat kato kene ki ying ka ba ki pajba nong shoshnong ki sa. Balai ba kami katei kejing ya kajia lani katei kejing jia ha kari Iran. Don ki kana kendiat ba donru ki ba ong bala bandai ba kani kabriu kala tim ya kari Iran hadu ba kam yo shu ya ka jingsuk ka jing tim jongno ka pensitom ya ka sorkar Islam jong kari Iran laong badai ke jing tim jong kani ka samla namar nadu ba kala sya penyap kam don shu ka jing shongsuk shongsan ha kate kari kawai na ka jing pensitom ka basyur kaitam kabala ka pertai kala saki kadai kabala pensitom ya kawai ka kena kentai kaba khatn rusnam ka arta kaba klam le kaba sniu na kate kari kata ka ate fes rajabi sahale barlaong ba omdon weiru ubriu jong kate kari ubom skausan haba kenmau ya ka jing sya penyap jongka kate ka kena ha ki sipa jong kari Iran te kani kala bandai kawai naki benta ba ka jinsya pensitom bat ka jinsya penyap jong kani ka kena kebarang tangkat nerusnem la bandai ka ba kum kini kidau ba la penlong ya kate kari Iran bakan nom syongsuk setia nadu usnam ar hajar ar puar ba klasim ya ka jingem jong kate kena watlada nagari Iran kam siam lakam setia ba ka penyap handre kemi jong kate kena kelakam badai kari Iran ke ba penyap ya kani kena ha kate kejing yeke.